Kaprasa Bharati Shillongs kakot application nagbanta ini ki pusarum kata kabadai jong ka technical assistant but ka junior technical assistant ka full time contract basis kabala shimru lengba ka Shillong Dodarshan Kendra but Akashwani but ya ka last date ban pediang ya ka application form kan day hadin ka khatsan sngi bala penmi ya ka ni ka application kata kabala penmi ha ka khat ar tarik ubnai bandeu arjar arpsau te kini gidi ki post na kamenta ka post technical assistant ka total number of post kan di totally na kamenta ka DDK lane ka Dodarshan Kendra ka bade pratli ki post ba Akashwani kan de atli ki post ka age limit lane karta ka ba phila ban apply kan de hadu ka karta ka ba life science name but ka salary kan de 10,000 ka essential qualification diploma in radio or telecommunication or electrical or electronics or IT or EC engineering from a recognized university lane bachelor degree in telecommunication lane electrical lane electronics lane IT EC engineering from a recognized university or institute. Experience. Number 1, for ITI trades holders, arsnem pideban pendep yaka experience kaba pide bandon yaka diploma certificates kaba shisnem kata bade bat ka broadcast field lane IT hardware and networking field. Desirable kejingkwa jong kenika company kan de 1 year internship in Akashwani bat ka Doordarshan lane knowledge of local language is preferable. Pilihan tip ya ka local language kabade raktin kasi kabakong san bha bapin apply nang bata kani ka post na ga bata ka post ka post name lane kerteng jong ka post kan de junior technical assistant ka number of post ka like hadu unrutely ka place of posting ya kani ka kam kabalait kan de hapo Shillong DDK lane Dodarshan Kendra age limit kade phila ban apply hadu lai post name mat ka salary nam ta kate ka post junior technical assistant ru kan de 10,000 fix. Essential qualification nam ta kardan pule pade kipani ki bala pande ka 10 plus 2 pass pat kumjuru ki bala don ya ka ITI certificate kata kabade jong ka refrigerator and air conditioning lane electrical lane radio and TV lane IT hardware and networking trade institute lane diploma in radio telecommunication electronics IT EC engineering from a recognized university or institute but kumjuru ya ka experience kabade ka diploma holder kabada de arsnem de pide bandon ya kini ki certificate but ka diploma certificate ka arsnem kejingtumu bajingkwa na mta kata kapus kan long ya kiba la traitang lane kibla don kejingtip ha ka bayade bat ka Akashwani lane Dodarshan but kumjuru kibanang bha ya ka ktin local language lane ka ktin lajong kata ka badai ka ktin khasi te parlok phila ban apply ya kani ka post kata hadu arpnyo tarik benai bandrio ajar arpsau kata ka bumut khatsan sngi na ruka khat ar tarik ubnai bandrio arajar arpsau tikmno phin apply na mta kate ka post hapo ka Prasar Bharati Shillong kinu ki candidates ki bakwa ban apply kila ban late direct lengba kani ka link ka bangan sabu hapo ka description box but phila ban apply online da ka ba phi register shwaya lade hakate ka website te din ba phila deb ban register shwaya lade te phi sala ban apply nang ta ki post actually kata ka bdei jong ka technical assistant but ka junior technical assistant te tangkap tahi nga ngej ba phila sungthu te nagamta ki parlok ki badang thamai ki badang page ya gani ke video chunga but kumjuru ki video nga karpa de phi phinya join ya ka channel ke chunga but kumjuru ba phinya share like but subscribe nagamta ki jingtip ki ba thamai blai shibon